Khublei ïa phi baroh. Ki lai tylli ki jingpule mynta ka sngi, ka jingpule ba nyngkong na u Isaïah nongïathuhlypa ka lynnong 35, dkhot 4 haduh 7, ka Salm 145:46, shithi jong u Jakob ka lynnong ba 2 dkhot ba nyngkong haduh 4, bad na ka Gospel katkum u Markus ka lynnong ba 7 dkhot 31 haduh 37. Te mynta ka sngi dei ka sngi burom jong ki nonghikai. Te ngin kynmaw kyrpang baroh ki nonghikai jong ngi. Khamtam lei lei kito ki nonghikai ha kine ki sngi ki shem jingeh, bym ïoh tulop, ïoh tang shiteng. Bad ki jingeh baroh, bad ki nonghikai barim baroh jong ngi ruh ngin sa kynmaw mynta ka sngi. Te ka Gospel nga shu pule tang kane dkhot 33. Te u Jisu u la ïalam ïa u marwei paji na u paidbah, u la buh ïa la ka shympriang kti ha ki shkor jong u, u la bia, bad u la pyndei ïa u thylliej jong u. Nangta u Jisu u la khmih sha bneng, u la ud, bad u la ong ha uta u briew, "Ephphatha," te kaba mut to long kaba la plie. Mar kumta ki shkor jong uta u briew ki la plie, u thylliej jong u u la lait, bad u la sdang ban kren beit. Bes ka kam phylla. Hadien ba pule kane phi pule biang Isaïah. Phin sa sngewthuh ba u Isaïah nongïathuhlypa u la ïohi lypa ki kam ba u Jisu un sa leh na bynta jong ngi. Te nga shu lyngngoh, u Jisu u la ud. U la ïohi ïa une u briew bad u la ud. Nga tharai u la ïohi namar une un sa pynkoit. U la ïohi ïa nga bad ïa phi baroh. Ngi kiba pyrkhat ngim long ba kyllut. Ngi ba pyrkhat ngi long ngi lah ban kren barabor, tang ba ha ka jingshisha ngi long ba kyllut ban ïohsngew, ban kohnguh, ban im sngi ïa ka ktien jong U Blei. Ngi long ruh ki bym lah ban, ngi bym lait ban kren namar katno sien ngi kren shaphang Jisu, shaphang ka gospel, shaphang ka jingim mynsiem jong ngi. Te mynta ka sngi, ma u kwah ban ong ïa nga bad ïa phi ruh, u kyrkhu ïa ngi da kaba pyndonkam kine ki kyntien Ephphatha, Ephphatha. Ka ktien Aramaik to long ba la plie. Khamtam lei lei ha kine ki por ngi donkam ban sngap man ka sngi ïa ka ktien jong U Blei, ban kohnguh man ka sngi ïa ka ktien jong U Blei, ban pynbna ïa ka hima jong U Blei. Ai ba kane ka ktien jong U Jisu Ephphatha kan long ka jingkyrkhu na.